Kaseng KHASI Students Union kelapin pawe ke jing sngo diaw men siem jongka. Halor ka jing bampiang ki skul, bat ki wei ki jing don kam ki bakong san ha ki skul sorkar ki bedon ha ki Thaiñ Nongkyndong. Kelakan no ru ba ka skul Pendeng Kirit Government LP School ke bedon ha Motion Road Block hapo ka Motion Road Civil Subdivision. Kadai ka wei ni ki skul ka bedona bha ki jing don kam, la kadai ha kaliang ka umbam umdi ka bakhud, ne ka scheme midday meal na 2,000 khatnyo. Ka KSU kalalet benekren halor kini kamat bat USD-SEO Nongkyndong bat kala dawa bat day banle AA no mardor hakaba kala kularu hakamat kini kaseng ba on sele AA kukla ba managing committee ba ni kermanskan ba in budden ba nakali ujung sayo ni ay budden ba ni ayo kasi kulay ka kapang ni madam ni employee ba simkia ya kini kam gamar kalong ka jikuku nanta ikna sul jong te kasno